Jingklad jong director ke Shillong Chamber Choir uba Nil nong kenri ubangila man kam bolong kong wei na kinong prat lenti ya kerukam penwan ya kisur jingrai ha kerukam ke pathmai kat kum kani ke juk ke pementa kan long ke jingdu nong ke bakrau namar numdan chopat ubala panmi pujuli Henry ke yeng ke sam jong uba Nil ki ong ba kimdu jingkermen Henry ki kitbok panapedang ki kon samla ki blasha ikai padu ki badani kasap akar wai kasiau katem kaput kindre shitam manbut ya ki Dienjat jong ba Nil haka Henry tarik jong kala lingkot kabri kasingi kababot hadien bakala dan ka jingyam brio na kaleng ki jaka pat kumjuru na kaleng ki jalla jong kari India kumjuru ka perthai hi barok kawai hadien bala ïohpdiang ya ka khubor sngosi jong ka jingklat jong wei riu kraw ba Nil ubadang san phoi snam karta hadien baga jingpang klaban katuk ani por pat pauladon haga jing sumar hakawei na ke hospital hanong ba Mumbai ka kenhon usulong mil ukurwa ka atiar kalayo banya shong banya kran pat ka henman jong ba Nil kong Pauline Wadri ka balong rukum ka director jong ka aroha kumjuru kawei na kinong rwai kanong thau jing rwai ka noi kai pat ter hakani ka jing ekran pat ka kong Pauline kabau ba Nil ujupan pau shika perthai bakalong kum kanoi kai kapaningkong ya kasap kabau don layo ya ka jing patai kabalingkot shapang ba Nil nadu kipor ki bodang khna pathadu kasngi kabla pelong baka chilong chamba choir kan mi perthai pansai ya kasap jongki khna samla jongani ka than kuntubru na ka than chate lamingi bat nakiwe ki jala hopor bungi dang ya khna ka jing sutanat jonga kalong ban hikai di umdan bakwa banang ban tem jing tem tangi ba Nil marwai di idang hakapor bi idap lais nem shiteng ngasi hikai iken ngahikai di belong simple ba te ngalungo ba ibut di hatu kapor ngai la dir ngampat nang baban pule tang baba ngatem kumbagi ong da ketin pareng batem bai ia sekat kabangan ngahikai iken da hadien pat isa di lali sedeli pat isa nang ban pule ken di nang tu pada isa nang beteng ke jing puli jing i nang ta kumbaki ong dak pareng the pupil became the master di la kham tebit me i pada shibun banyang akan di Henry ke kabangan nang kum ka khna nga hikai i but i ju ong ba hopor bili shabilat katakan ong hikai ju i ka keli i ken kong ngatarai kidi German ki bihikai phi bantem kumne iong em kadikan manjonga kebai nga the touch ya ka jing du ngam don kentin ban batai ka jing du om tong ka yeng ka sam but ka Shillong Chamber Choir but ka state but what ya ka kani ka ri ka jungi but ka jalla but ka partai hi bro kawai namar ba katcha ba ilej ila ai la ka jinglong la jong ila ai min sim kat ka ba ikindu menta ka phone jungi kala ka riu klam sange bat ki briu ki phone ki dei na tu na Mizoram na Nagaland na Manipur ba ki briu ki bade e chisha but ki para madan marpa ki bangilai san lang ngi shong man step ru ngi ken mau na du udang red deu khna uba phla hadu kata but ubadon ka muki ong ka ktin paring a sense of humor ubadon ba ka kam perkhat ka ba pher kumno ban lam ya kata ka creativity la ni ka jinglong ban perkhat mai ki e baro na du udang red pinong hawat haka shat ketiu ne haka tem kaput ne haka jing draw ru nama por udang red ngasi nga stanat ban draw kai ngam danang e ban draw re ngasi penbut iki ke usipet bat ngapendap a whole exercise book ngapendap diki sketch ubut daula he pada usashim kum ka fine arts subject por boleh shabilan pat ulong ru unong draw ngam tip kibri ngathai le asi kim tip ta ulong unong draw bo long sketch bo uba ai dur ubanang ba ban ring dur di kita gidi ki ba ngiju le kan
Macam mana ketian kasih iba ni dalam bayi konsep Hoi. kiba bon. Hoi. Tu kami henman dari iba ni lah tu pensim nampak ya kat ya kaba penne pat kumjur ba pensenran pat ikini kiba kanton kini kena kiba nak ba kaslong camba kuaya. Hoi. Kiba nang de ban kieu shu pa. Tem kaput ke jong ki. Hoi ngan lek kat bangala panganiarap iki but iba nil pat ila pensani ki kata karukom ba bon na ki kimdon kam nong hikai shu ki la but teng ngas ngo ba ki di maki ki ban hikai nga nambar ba ki la khamya chakman but ki don ki contacts and bon sin ki di maki hi shwa bangil cha wales ru ki di maki hi berap anti polin pia penriam kumni ki kena anti polin pia banle kumni ka jingroi nang taki di maki hi ba ai sim ki ai nga ki jingroi ki penwat ki scores nang ta ki jingroi ki bom soe de ki ongwat ile kumni nang ta ki hi kai maki ki jingroi ba tho jing ba nil ru ki ban groom ti menta ngatrai kam dadai shu bangan lam mangai ki ndre tang mangan shu ai sim namar ki la poi kata ka stage ba bunsin kile jingle tu kim don kam shu iba nil ni ba nil la long kata kalyang la ban yarap iki bikin long independent di buat ngaru ngampat la ban ya ki kena la jong ngampat la ban ya edu kata Pi iba hatun dang mi ne ampat ba nil nong kendri ban mi bujli ba nil na kini ki kena ki badon menta ya ka ba ma phir badon na ko jong ka hon ka roha mbot le tho ka shilong chamba kwai ru kandang beteng bai hoi pi don ta ji so scam andre pin long no tang kom ka kemi pat na ka jong ki hoi ding tawangin dang yo ne ampat kum pa nil nong kendri pa kumba anil te kal ajanjar namar ba kumu ba anil ngatrai udi uklur bomi try shisina ka shis pasnem ti ngam ongru tang namar bangade ka men nga ong ngapet ngadarandin ngadapet jengai makumu ni kena udi badap heri na tu badang khai badap her kar kom kha pin pe tang kadur kadar udi bri bop her ti nga kyrmen ba unsa sei ki kena kiban ya ikini ki Dienjat ki ba ulabu unil ti ulalong kum u nong u lamprang mo ti nganget ba kanlong ka jingken det benriu hapadang kini ki kin hon bra atli menen ngayo ban krani ki da ka jingja umat ba imde pen pelen hi kapor mar uneu kena na du budang red jupen serwa ai kapor jupen serwa ai kapor la dai di kapor bale akair udon ka ba usna thawa khle la jong la ra ka de ka drama ne ka de ka jing practice ne par ting he ka jing treshito ka jing ka tu jong ai ki kena tanga ka kan hon jing hiru kan long ba nginom ting he ka jing treshito be professional ngala long kan hikai jong uba nil punsen usi phai changa wong pimpat long professional di wong pinang de ban long ba penjana shu berkata ngapdeng hun dia kata ngapdeng hun bad abang ngapdeng hun dia kata ngaru ngalaya katu senjam tik kajing kentu tang kini artli kinon de kino ki basim akane ka art wall maka de ka perthai kedika ka kam ka jinjar kata kam de ka basuk kam de kum ka kam ka filit tre office piyo tulop kani ka kam ka long teng piyo aja na fi miyo aja bad bun sin ngal akwa ban in oi kani ka kam namar wa ngam ngula andre bani lubun sin la do men sim kibri menta ki yu tang ya ka ba pula achieve ne kim tip ki jing jaw man begitu ki balaya lenti ben ngi kamta me ki snem ki berang sedang ngi la ya chi bun sin ngi ya klam pisai ngi ya klam jing kwi lenti ka ro henry namar ngi ba kadang pelelat suki basuki di ngi la not pan chimbat era ka senjam ka ba bot kan
Ndre ka jing kan tu ka long ba haba pi ya ka ni ka kam phi di ban su thu ka de ka jing khot ba phi di ban ya bu bu blai bat nganum ong bu ba anil bolong perfect labun ki jing bakla nga kum kan men nga pan bet ngi labun ki ba ki jing ba me de jing mun Ndre haba ngi pendam pat hu blai ngi su thu phi ya tu kalanti nga ya tu kalanti and we will respect one another, we will help you tu kumban ai nuk sai phi ka we ka por bagi wan kini ki Vienna Chamber orchestra di kata ka por nga don recording la ka jong ni phone ba ni li nga phi ban wan I cannot do it without you nga but recording nga ba rokai nga le namar bi ong 4 million ban liya bikini ki international te kom ta kan ni haban chu I men sim iwe ken ta de ke jing ya lenti jungi ha kata por beidang shong habilat haus 6,000 uwei ti nga ngadang don cher kodai kanal ti banil i phone nga yong ni yong aso kwa ban sedang kau ka choir ti kaban rai ki classical music tamba yong ni ki bri ha shalong ti kim nang ban pule te try nang ki long na em ti nga ong i ngong pe sini nga ngadang wan kata kapor nga le ko ka jazz course chepo bilan but utau no hikai jengi u ye tho ba udon ki choir atli ki ba u hikai kumba atpustan life hotel ki jing rai klem ka ni ka music score ti ngai tho iba nil ngong ngat ka long possible ngong tongi nya persyang ti kata kapor EIT hai anti ngi yong ni anti Christine ita Christine iralu isyong haka yeng ka ba idan iba anil men haka ni Whispering Pines ti ita Christine ide iba ba ka music ti isi pen photocopy ki jingroi nang ta isi hikai me ki parts ti ngakat bangadon ngasi rap lo apa akapol bangawan cuti but nang te na kodai kanal ngasi pen record ki parts kum ketu ka handles masaya ngapen record ki parts ang tanga pha shani ti ki kum ta kan ti ka concert ka bakile ka banang kong ngam shimdan tang ba ki ong hapo painut ki long kata ka concert but ki bri ki bole tu concert ki la lengo ngan ki ong paji osngo ki ong hoi ki bri ki roi kwai shani ande kam katu ka style namai ba nil i wala wan ra ki sko na po bilat nang ta bat kila etre lang ba di anti Christine iralu barang ni nga ko ban pen pau ba kum I kong Christine iralu ide jing si chai di Anglo Indian ibade na po Australia di ye parlok ba ba Stanley Nichols Roy di ha por ba ikla di ba Stanley Nichols Roy I kong Christine but I lok jing I nikitu iralu ki wan ya sa ang ni but ki di rat ba shisha ki battery janai but ki battery ki long silent ba ki battery jar ti I kat ba iwan iba anil na po bilan I kong Christine I shen photocopy ki jingruai nang taban ka made ki don practice but ki first batch of the Shillong Chamber Choir ki shi wan haying jung I kong Christine but I shi pen shed ba mi ki man kasngi but I da say nakapla la jong but mai but ini kitu ki le kat bala ban yarap yek ban pen kiu ni ka choir ti ngapen pau ka jing sungo I but ide hadu menta meneru ide kum kan men but kat baka Shillong Chamber Choir ka le shanagalan ki le sa be but I sumar ba iki but I iki dalong kum kan men but ka kami iki ken Kano karta ka jong inta I Christine I don kumba new po arts na mi tang ba pin pa I pinum ide